Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kinong hikai ki bahapo ka Shatri jongka Khasi Jaintia Deficit School Teachers Association rengkat bat ka Garo Hills Deficit School Teachers and Employees Association Shen kin salej banya kendo yau director jongka Embos ban yakren halor ki katto ka netali ki kot puli ki batmai khamtam ya ka kot puli social science jongka class 9 ya ka bakila don ki jingduna ha ka ban penmi bat shon ya ki te ki kot Yakani ka rai la shim hne ka sngi ka khanyu tarik ulber hadin ka jingyalang jong ka executive committee ka balakhot da ka KJDSTA banyatai halor ka tai ka phang habaya kran bat kinong tho khubor uba ED nong siang president jong ka KJDSTA ula ong ba ka seng kan lek banyakndo yaw director jong ka Embos banyakran ru hakbaya dei bat ka jingkiu dor jong ki kot pule ya ka ba ula pen pau ba ka dor jong ka kot pule mathematics ka ba rim jong ka class 9 bat 10 ka long shispa arpo tengka nrei mentapat ka lakiu shadow ka arspa nrepo tengka ka wei tapat bala penmi ya ki kot la de print la de base ya ki hna o se ki school ni siam badan hi kat ni ki ta ki ni hap ni ki ben ka bu ka ban kong ka de don ki kat kan ni kot ki ba ka dor kala he palat kum ka mathematics sa class 9 class 10 ka ba rim ka de sis pa arpho ka ba thmai ka ki shadu ars pa rupo ti ngisngo bukan ni ka long unreasonable ka height ma bala palat ka arsya ngisngo ba ka kam dei ban long hadu kata kidon pa ki kon le si ki pinkiu tang khandet kum ka science mensua ka dei sispa khandai pusan menta ki pinkiu syaka arspa san ti ngisngo ba kadang long reasonable kin ka tu ti english ro andang ile yakran ba ngilap ba kador kala kham kiwi arsa kan mau su kan nungia gitu mane tang ba namar ka kot kala kham he bat kila include bun ki ba kham thamai te le si kumi ka textbook english pat ngisngo ba ngin sali ya kan du ya ka bot man ong ba kam padakta thang ti katukan e ki kot ki ba ka dor kala kham ki upalat ti kata ka wei ka bangi nanda ki content jong ki kotro nomor hasua ba ka kin de tingim patep menta ba kin hikai kila yo ban pule ban pej ti kila wan ra menne ya ki jing ajimut jong ki bat ya ke ba ki sam ha kot te ki bu ni te kim biang khamtam ka social science khamtam ka kot social science par kin hikai ki ba sim hi social science menne ki long kam biang ka content kam long swal bat kam long relevant kum ba de ban long kiwe ka science ro don ki benta jong ka chemistry ki ba kinong kai ki bismo hun re e ka ji don ka chapter bakuli kat badan pat kum ka biology jong ki class 9 class 10 imat kala kam biang menta kala kam lekot kam long len di su kum mensiwa kamat su malumala ka ya hitang ka dor jong ka kot re ka content imat kam da pher than re ha ka por ba ki penmi hau ar hajar praro ikot thamai na kaliang jungi ngilali ajimut sibun ma bat ka kot science maths khamtam ha ka tu ko por ngilap kalong leng di kalong on palat ki exercise bat ki ayu tindang ngilali ajimut sa kabut kila cancel na okey kila ni na kabun exercise bat hadu menta kadang ne tu ti menta rong ikermen ba ndang ile yakren bat ka bot ikermen makan sim wat la kataro ngidang pha biang ya ki leader jungi zone ma pher ban le ya tai benya ya kini ki kot pada ka syllabus syaki zone joki kin sawan ra biang syaka central body si hadir kat tokat ni minai por yaki Hagane ka ju hi ka sngi ka KJDSTA kalaya kran ru hakbay day bat ka 5th pay commission haba ka sarkar jilla kampat shimla ai ya ka jingmanjur ya ki no hikai deficit lakan siu kat ju na em kumbalong lem ya ki nong trai sarkar bat halor ka niru na kaliang ki no hikai kin salai banya kendu yo menteri badai pe ya ka tanat puli puti jong ka sarkar jilla ban ya kran hakbay day bat ka tei ka kam kabala sa teng hadu mentang Kerman ba ki school kin
trial ki jong ki kam ban kalian juga association pat ngila ya perkhat mene ha meeting mangi de ban ya kendu ya u education minister ban pen sengau ha u halor kan ni kam ka badang sa teng bat ngim kwa shu kumalong mensua mo ya ka food pay commission third pay commission ban ni hap ya mi samadan ban ya agitate ban ya khi rengi kerman ba lada ni lale ka kam na kalian joki school bat kinong hikai ade se ka kam jong ka sarkar bakan approve